Museum Jirwai sedang mas bukit nomor Prapupra. Katengukpa badokon badaman sem bakoit amen ka jinge jong turai jinge Jesu Christ bad ge jinge jong blai lambat ge jinge slog jong man sem bakoit kidan rengkat bad pi baro kohan men kopara how turai Jesu Christ
menta kasngi kabalang karakhe ya kasngi buram jong u Markus Bokhoit unong tho ya ka gospel kabangidon apo kaktin ka jungblay apo ka Bible u Markus Bokhoit menta kasngi kadai kasngi buram jungu den mata kadaw ha kanai kasngi tongin pusan tongin ya prakhat spang ka jing im ka jongu u Markus udai uwei ubalatha ya nakisau teli ki gospel nang dapat ngitip ba u Markus udai uparalok jong u Paulus Bokhoit ba jong Barnabas haban panpriang ya kaktin ka jong blay katang ilab na kikam jong ki apostol ha kalanong ka bakat ar kikam jong ki apostol ka itu yang ayepi kumno u Markus u Paulus bat u Barnabas kilet keleng banyelab ya kaktin ka jungblay enda u Jisu u lamipat badukiu habneng bad ngitip ba ka gospel ka ba ulatha ka gospel jong Markus kadai na baro kijing yos ngeu jung u na kijing kren ne kijing ethu jong u Peter Bokhoit u Petrus u kren sapang jong u Jisu hakmat jong ki apostol bat kumjuru haba u yalab ya ke ba u Jisu lab thayu den mata gadaw u Markus u yosngeu dalagi jong kiskur ya karkom kren jong u Petrus bat ki ba u Jisu lale den mata gadaw hadin ka jingyab jong u Petrus don ki Kristan ki ba karpad yu bantho sepang ka jingim jong Jisu den mata gadaw ka gospel jong Markus kabangi sat pule man kapor kadai kata ka jingkren jong u Petrus kohan men ko para kanai kasngi kumba u Markus ulatho ya ka gospel u yatho gospel spang ka jingim jong Jisu omdei ba u ulayo i ya ka jingim jong Jisu ya ka jingelab jong Jisu ya kikam leis ne jong Jisu Henry u usyo yosngeu na ka jingkren ne ka jingethu jong u Petrus Henry lola bantho ya ka we ka gospel te mangiru iwe poe lakhot bantho ya ka gospel ka bathamai amba ni penmi kum ka kot sakwe pat ka gospel Henry lengba ka jingkren lengba ka jingim lengba ka jingle ka junga ka jungpi lakhot lawer yangi bantho ka gospel spang ka jingim jong Jisu den mata gadaw ko hanmen ko para ha ka negasngi bang yirakhe ya ka negasngi brom jong Markus Bokhoit to nginaiti yalade hakti hakajat hagajing sumar sukher bat gajing ej gajing isne jong Jisu tangla dangi dan rengkat baru Jisu ngila baniat bantho ya ka gospel jong gajing im gajing le gajing ej bat gajing isne jong Jisu bunsen ngingem laban IT la deho Jisu bonsen ngilong ki bro ki baduna ngi pet ngai na kata ka jing ej bat ka jing khot jong Jisu bantho ya ka gospel ka jong u lang ba ka jing im ba ha jungi den mata ka daw ha kana ka step ko han men ko para to ngin phai so blay track and rad ngin pen map na baro kilat ki tam ki duna ki jungi bangilong kita ki babit dor bantrua ya kana ka jing la niam bat ka jing maya ka Bokhoit to ngin phai su da ka ba ngia duwai lang ngapla hauble badan bor baro badapi kon men ko para bang lale pop sibone da gijing perkat da giktin da gikam da gijing leklet da gijing le palat gijunga da gijing le palat junga da gijing le palat bakrau e junga namar kata ngakarpa de Maria Bokhoit kabaisa gathe soti ya ke angel bat kirukut badapi ko hanmen ko para banduai na gabanta junga how try ublay jungi ublay badan borbaro unis ne yingi badan dalama bigi pop jungi onyalamingi sha ka jung embam jukut amen
Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go Cristo isene. Go Cristo isene. Go Cristo isene. Go Cristo isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Go try to isene. Strong, but I can go soon. I keep and real baron, but come on, Baba. Iya roya me, bangi mani, iya pendang burong, bangis kamu. Go try, go place in there. Go pardon barbaro. Go kun marwe ukwa. Go try you Jesus Christ. Go kun namrodu play. Bakit kipopertay. Jinker pa Toskel senayani Toskel senayani Eitang mame bakut Eitang mame utray Uwe bahaklitam Mame ko Jesus Christ Mami bayay long play, Pajing yalong kaway, Badu meksin bakun, Akaburang mukha, Akaburang mukha. Tolongin ya duai. Hakas negas ngi duai kerpange na kebanta ka bensim baklat no jong I Monica sapo kam tame hakane kajing dab basisnam kajing klat kajing I ni duai boblai trekan ranon ai noi I kajing jot hai bom jikut hakai ma beneng jung u kum jurung duai na kebanta kaing kasam kajing I ru bat kerpange hakane kasngi ngi duai na kebanta baro kito ki para bangit ki jungi ki bajar kerteng yalade kum o Markus bakhoj un krisyani ki un ai bore ki un ai mensim lam ki ru kum ju bat kum ju ro nak banta jungi we pai we bangilaban bunuksa ya kanuksa ka ba o Markus bakhoj ulapan iyengi bantho ya gospel haba usngap ya jingkren jong Petrus bakhoj temang yeru gilaban tho ya gospel ka batmai langba ka jing em ka jungi langba ka jing le ki jungi koblei me bala kentiu ya Markus bakhoj unong tho gospel jong me da ka jing ai ba un ya lap ya gospel to ai hangi ngi kerpat bangin mentoi ya na ka jing hi kai jung u but bangin bot sida ha kidinja jongo kres ubu imbat basan sha rengkat bat me ha ka jing long ka wei jong man sim bakhoj ublei junam la junam amen. Kajing pule na ke siti beningkong jung Petrus
kalong basan khot basan ter hadu khat saw ha kajing adai paramapi to penpau ya kajing snoret namar ublei ule ting ya kibasarong Henry ya kibas ngauret ule sebun to pendam yalade da kajing snoret hapo kakti badan bor jong ublei kumta ba undop kenteu yapi sejrong ha kaya kababiang to bread hu ya kijing kuslai jong pi baro namar usumar sukher yapi to le tibreu ba to sharai unong shun jong pi usoitan usyang keleng kum using bakerho uwat ban yo ngot ya uno to yang persya ya u triang hala kajingej da kabakan mau ba kakenhon kipara bangej kasya kaju kajing jenjar keleng kepertai ublei jong kajingai ai baro ubalakot yapi sya kaburam bom jukut jong ukris un penjanai dalade un pen scam un pen klein bat un seng nong rem yapi kibala sya shitam shipor hau kaburam bat kabor sensyar junom la junom amen ngatho lingkot syapi da usul banus ya ubanganyew kum upara bayaine hangne ngakentu bat ngasakhi ba kane kalong kajingai ai basisha jongublei to yeng scam haka kabalang hababilan ya kabala jet lang batpi ka ai kublei yapi kumjuru umarkus ukhon jonga to ya ai kublei ek markeliang ka jingsuk yapi baro kibalong hau kris kaktien jong utrai chim na ka sam fra kundai na nombar news pa nyekusan indroai antifon banikong ikot ar laisau bat katsan kandre news pa nyekusan and riding in try to run jing in shisha raga surbanam penra jing pa utrai jing jong megan de juno garing alatif sen jing shisha luna pensken sen katime ngate jutang baru dami syahri ngaji jonga ngalai hukun jome kaket junom and riding in try to long jing in kating shisha raga surbanam penna jing pa utrai suka jad briu babriang burong susip lajin utrai jad bayar lenti jing syai akma jome baga berteng jome kutrai kin men bakin syak
Utrai dan ringkat bat pi. Kajing pule naga gospel kat kum u Markus. Kaburam amin utrai. Ujisu lang ha ki apostol. Kiled syasatla kepertai. Bato yelab yaga kubor babha ha ki jintau baro. Jar bangej bad ubayo baptisma unlaj im. Jar bomngej en penrem. Kini kidak kinbud ya ki bangej. Hakakerteng junga kin be no ya kiksut. Kin kren kiktin batamai. Lada kin ra ya kipseng. Ne kin di ya kabi. Kan om pensneu ya ki. Kin bu ya ki kti ha ki bapang. Bat kito kin kot kran. Hadin bau tra jisu ula kren. Bat ki ula kiu shabneng. Bat ula shong hakamon blay. Kisenran kilaya lej yalap keleng saudong. Bat utrai loterai lang bat ki. Ula panskam ya gejing yalap jungki. Da ki kamba ki babut. Ka gospel utrai. Gejing yalap yami kudris. Kohan men ko para how to Jesus Christ hagan igasngi kumba ngila yasngau kum ban ngila tibro bangi rakhe ya kasngi buram jong o Markus bakhoj ngitiba o Markus bakhoj udai tang unong bud jong ki apostol jong u Jisu ulang tang unong bud ngila banong udai tang katekis dei tang unong yalap kumbalang ki apostol ki khadarngut ki apostol hanrei udai tang unong senran unong Krisyan ya ki apostol banilap ya ktin ka jungblai kumbalang menne ha basdang u Markus bakhoj ula tho ya ka gospel jungu dei ba ula yosngeu da ki jong kiskur ya ki jingkren jong Jisu dei ba ula yo I ba u Jisu la le ki kampla dalagi jong ki khmat Henry u Markus u yosngeu ya ke jingle jong Jisu ya ke jing im jong Jisu ya ke jing I jong Jisu bat baro ki kampala ki ba u Jisu lale lengba jong Petrus bakhoj Henry u Markus ulong u briu basngeu rit u briu bal jemnut u briu bai ti yalade na ka banta ka jing trei nagbanta ka boram ka jong blai de na mata ka daw ka jing skurit ka jing kloi jung u banai ti yala de nagbanta ka ktin ka jong blai nagbanta ka boram ka jong blai u ai u kana ka sap ka phang bantha ya ka gospel ka ba ngi sat pule bat ka kumjuru ka bangi pule menta ka sngi ka gospel ka ba ar ka gospel jong Markus Kohan men ko para ladangi pule ya ga gospel jong u Markus kalanong panangkong kadakot kapanangkong ko ong kumni ka jingstang ka khobor babha u Chris u konublay usdang da kinikilain ka jingstang ka khobor babha u Jesus Christ u kun jong blay ladangi pule kiway pat ki gospel nginam lap komne kisdang da kumway pat Henry u Markus usdang da kanekalain dagbatho ka jingstang ka khubor babha u Jesus Christ u kun ublay
kane kaya thu shai ba Markus umpat yo iyo Jisu dagli jong ki khmat umpat yo sngew dal ki jong ki skor ya ke e ba Jisu la kren ne ya lap Henry kumong ipi ulai tho ya go gospel lengba ka jing yo sngew ba Petrus ukren bat kum juru ki we ki apostol ki kren den mata ka daw don ki ba ong ki nong tho jong ka history jong ka balang ki ong ba ka gospel jong Markus ka kren thik pathik kat kum ka kurkom kren lane kata ka style ka ba Petrus ula kren chapang jong Jisu Petrus yalap chapang jong Jisu thik kadai ka style lane kata kurkom kren karkom yalap jong Petrus ki ong kohanmen ko para hagane ka sngi mangama pi habang yo sngew ya kane kajeng im bas ngerit jong Markus bakhoj ukhot weri ngai phiru bangilong kita ki bas ngerit hakma doble kumbang yo sngew na kajeng pule ke banengkong kaba ong kumni ko para phong da kajeng sngerit markeliang phong da kajeng sngerit markeliang hato sisang idan kata kajeng sngerit markeliang hato sisang idan kata kajeng sngerit hakma doble Petrus ong hangi mata ka step ko hanmen ko para phong da kajing sngerit markeliang om dei bangi don ta kajing sngerit tang halade marwei Henry ngi dei badan kata kajing sngerit iwei highway pat bat kum churo khmadu blai klempep ka badan kong ngi dei badan kata kajing sngerit hakmadu blai bat kum churo hakmad ki para marjan ge jungi hakmad ki nongshun ge jungi hakmad ki wei pat ki bro ki bangi kendu ha gejeng im bamanul kasngi gejengi barkum juru hakmat iwe pe iwe ki bai ngasem gejengi ladang idon kata gejeng skurit kumbau Petrus ulang ha gagos gejeng pole ke banengkong barkum juru ladang idon kata gejeng skurit kum gejeng skurit jong Markus bakhoj klempep mangama pi kumong mane ngila aban tho saka weipat ke gospel om ka gospel ke bangila ban penrung ha ka bible ke bangila don Henry ka gospel lengba ka jing im babha jonga jong pi ka gospel lengba ki ktin ki bangi kren lengba ka ki kam ki bangile ki kam ki babha ki bangile ka jing le isne ke jungi ko hanmen ko para ha ka step haba ngipusan chapang ka jing im jong Markus bat kum juru naga gospel kaba nilayos ngeu kumba Jisu ulai ha ki apostol ge jungu ha ka tokopor bat klempep ha kane kasngi bat ha kane ka juk ke bamenta ha ka pertheg bamenta Jisu uai ngai pi kane ka kamram kumba ong hagi kilej sha setelah ke perthei kilej sha setelah ke perthei to ya lab ya ka khobor babha ha ki jintau baro to ya lab ya ka khubor babha ka e ka ta khubor ka babha ka dei Jisu hi ka dei ka ta ka jing im ka ba Jisu hi la im ka jing im jong Jisu ka bangi ka ula im ka bamot barakan thublang ka ta ka jing snuret ka jungu mar ba kumu blei lawan sa ka parthei dei lag ba ka jing snuret ka jungu ulawan sa ka parthei dei lang ba dei ka ta ka jing it ka jungu nang tapa du bahaba ul em ha ke jing em ke jing ulah hikaya ngai pi kumno bang ini ej markeliang kumno bang ini amat markeliang kumno bang idan kata ka mensim isne yai wei kane kadai kata ka khubor ke babha ke ba Jisu ulah pen khamti yang ngai pi bangin lej sya setelah ke perthei ban pen bena hato sisha mangama pi ngila led em ya kane ka kamram ke ba Jisu la pen khamti hato sisha manga ngala persang ne em da ka bor jonga ban pen priang ya ka khubor ke babha ka ba Jisu ula pen khamti hato ma pi wei kumulong pa kum kalong kemi kum ki khun samla kum ki hap ki baret kum ki nong trai balang ngila persang ne em pila persang ne em ban pen bena ya ka khubor ke babha da ki ktin ki ba fikren da ki jing lap ki jongpi da ki jing le bat ki kam babha jong pi ni haban kali halade ko hanmen ko para ha kan kasngi
namaru Jisu ong jaru banget ya ke ke ba u Jisu ulaptha but uba pediang ya ke jing hikaya jung Jisu unyo ya kata ke jing embom jukut Henry jaru banget en shapan rem lada mangama pi nginge ya kine kiktin ki bau Jisu ulakren lada mangama pi ngi pediang hok ya kane ka kam ram ka bau Jisu la ayang api klempet min sayo ya kata ke jing pen im ka jing pen im jong ka met jongi ha kane ka perthei bat kum juro ka jing pen im jong ka men sim jongi anda ngila yap ne khlat no na kane ka perthei Henry lada ngilong kum kito kinong ju ki ba kanta yo Jisu ki ba pen rem yo Jisu ki bam ngai yo Jisu ya kata khubor ke babha ke balahe ki bat kata ka kamram ke ba ulahe ki ngin yo ya ke jing penrem kasong hanga pi ko han men ko para hatong i kwa banyo ya kata ka jing im ke ba Jisu ula kular ne banyo ya kata ka jing penrem ladang i kwa banyo ya ke jing penim jong ka jing im jong ka met bat kom juro jong ka met sim ga jungi ngi haban pediang ya kana ka kamram ka bau Jisu la ay ngai pi bangin let setelah ke perthei tongin sedang ban pen priang ya kana ka kubor ka babha ka bau Jisu ula ai hanga pi hapo ka ing ka sem ga jungi nang kong nei sape kumba ngi sa yos ngeu bunum ba isa yong man ka pormo ka jingle isne ka jingle bha ka sedang naing nasem haden ka tapat kansa pur keleng-keleng dan mata kadau ko hanmen ko para hagane kasngi habang ipuson sapang kajing im jong Markus bakhoj bad habang yosngeu ya kane ka gospel about Jisu ong ki lecha setelah ke perthei to ye lab ya khubor ke babha Markus bakhoj ulapan i yang aye phi kanuksa ke babha ban ye lab ya ke khubor ke babha ka jong utrai lengba ki kam ki baule lengba kiktin ki bau kren kam tame nadu basdangong lengba ka jings nguret jungu hakmat ublei bad ka jings nguret jungu hakmat ki apostol lane ki para kristan hagato kapor to mangiru ngin penred yalade ngin phong dak ta ka jings nguret kumbau Petrus ong haga jing puleg banangkong ngin phong ta ka jings nguret markel yang hakmat ublei badak ki para breu jingi bangin yo kata ka jingi bangin yo kata ka bor ban let setelah ka perthei ban pen priang de ban pen bena ya ka kubor ka babha jong utrai jingi Jesus Christ and yo Jesus Christ jinam amen Tongin yeng yin pla laga jong ka jinge ngange hau blei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendeu pada hau Jesus Christ kon ba marwei jungu utrai jungi yang bala on man sem bakoj ya bala khana kamaria the sati basha la ben hapo Pontius Pilatus la sanar pnayu la ya bala tebiu la ya sik bayap hagas ngi ka bala la mi pa ni ki bayap ula kiu sabneng usong sakamanu blai pa badan bor baro nang cha uwan pat bishar ki bem ki bayap ngangei ha man sem bakhoj ha ka balang ka selek bakhoj ha ka jing selok ki rukhoj ha ka jing ma be ki pop ha ka jing mi pat ka do pat ha ka jing bom jukut amen tungin ya duai ya kerpad yo blai pa jungi uba ino hangi ya ka gospel ki ba long kalanti batikna sha ka jing em bom jukut na ka bentau pa bakhu jungi ubala ino hangi na ka bentau pa bakhu jungi u bishop jungi kileng do badi katekis bakindup penjeli wilade haka jingtep ya ka gospel shwa banelap ya ka haki breu jungki ngi kerpat ya me kutrai na ka benta kane kerempai kristan jungi paka jingit jungi yo kris bat para mangi kandup ya raban penbha ya kano ke jingi pher jimut bangi don
ngi kerpat jeme kutrai Kerpa me ko try. na kabenta iwei pa iwei nangi pangindup kiar ya kecing sarong kecing pen wet bakrau tam kabakhangat jengi ban pediang ya ka khubor ujisu kabadon haka gospel ngi kerpat jeme kutrai Kerpa me ko try. na kabenta ki Kristen ki basalebeng bakindup penek ya ka ding jong kecing ngai jungki da kecing perkhat bau kris udan rengkat berki bat ha kecing sya ban beng bahkan sakut ngi kerpat jeme kutrai Kerpa me ko try. na kabenta ki breu baro bakindup pediang yo kris ubreu besya bat ublei besya tang mau ubala ban penim yangi ngi kerpat jeme kutrai Kerpa me ko try. Iduairu nak benta kaing kasam jong I senora sopho kam tame nak benta kaman sim balakladno jong I Monica sopho kajing dab basusnam jing I hakane kasngi iduai bo blade rakra don I kajing jathai bom jukut hakai ma beneng jing u ngi kerpa dia me ko try iduairu kerpang-kerpange nak benta baro kito ki breu ki bakerteng ki bajar kerteng yalade Markus ba Markus bakhoj un sunran yaki unai man simlam yaki un pentelan tilam yaki mamakiro kin laban bodi kanuk sabab hajungu man tho iga gospel lang ba ki kam ki babha ki bakile balang ba kajing kiktin ki ba ki kran ni kerpa de me ko try nag banta jungi wei pai wei ki bajimta ha kanai kamas ki bakhoj mamangiro ngila ban shim hok ya kanai ka kamram ka ba jisu lapan kamti yangi lang ba ka gospel ka ba ngiyos ngeu kilej setelah ka parthei pan bana ya ka khobor ba baha jong utrai bangila ban shim khia ya kane bangila ban pan bana ya ka khobor ba baha jong lang ba kiktin ki ba ngi kren lang ba ki kamle isnei ki ba ha ka jeng em jeng ba man la kasngi ngi karpa de me ko try ko blai try kan rat kine ki de ki jeng terwa ki jeng ai ki jeng hame ha kane kasngi tos ngap ya kine kaduai ka kerpat ka phirat ka jungi to penur long ki hangi wei pawei lada kilang katkum kamon ka jume ngi pani kane daw kris utrai jungi amen Laispa Andre Kusa. Hallelujah, Mitra. Paduai ko para ba kejengnya jenga ba jengpi kan long ba pediang huruk madu bleu pa badan bor bara
Kat bangi ken mau ya keburam jong Markus bakut. Ngi terwa hame kotrai ya kajing kenya kajing yaro bad ngi kerpadrit ya me ba kajing ya lab ya ke gospel kan sa klem do ha ka balang jong me dau kris utrai jongi. Amen. Utrai dan rengkat bat pi token te wela kita not tongin ang utrai blay jungi dasisha kalong basong hog bat kapade kadeti jungi bat kajing penim yangi haman lakapor bat kajaka banaingu yame koken rat ko pa ko ko blay badan bor bat bom jikut lang ba utrai jungi Jesus Christ namar melate ya kabalang jeng me kabayeng skem triang ha kanong rem jong ki apostol bakan long kadak bayane jong ka jingkhoi jong me hang ne ha prathe bad kasakhi habaro ya ki jingkurkhu jong ka beneng namar kata menta bad pateng la pateng rangkat bad kenhun jong ki angel ngirwaya me nadu kadanot jongi kat bangi pertajam rangkat lang bad ngi pen bena Hosanna, Hosanna, Torah you blaze your throne. Hosanna, you blaze to know. And Yaro, you are one, Allah ketengu try. Neng pertais awada kaburam jongme. Hosanna, Hosanna, Torah you blaze your throne. Hosanna, you blaze to know. Dasisha malong bukod kotray katame jong kajingkod baro. Namar katang ikarpade me to pen khoj pen kantang ya kine gijing terwa jungi dag baphayo man sim jung me kum kam jer halor jungki ba kindup kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yo badala kamon ngobha ula pediang ya gijing sha shitom ula shim yokpu badag baingu yame ula kediayu badul ai halag senran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet junga ya keban IT na kebanta jongpi ha kaju korkom enda layabam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ulai halagi senran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam junga jong gajutang batmai batbom jukut ya kebaen penmi na kebanta jongpi bana kebanta kibabun na kebanta gajing ma pikipop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Bertasin bangi bangu
bar kata ngi bapen menta ya gajing ya bar gajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yok po jong gajing im bad ya kukuri jong gajing penim ngi dai nguai dem namar melenyew ya ngi babit ban yeng akmat jung me bad ban sakri me da bas ngaurit ngi kerpad ya me bangi bayo benta ha gamet bad kasnam ukres ngin long ki ba lapan yetli ka we dauman sembakoj token mau kotrai ka balang jung me ka bala priang hasatala ka perthei bato panjanaya ka ha ga jingit rangkat ber Francis ukpa bako jungi Wilbert Marwain bishop jungi badbaro kilingdo token maulem ruya ki henmen ki parashan rang bat kantei ki balayathia da ka bakarmen ha ga jingmi pat bad yabaro ki balakladno ha ga jingi snei jungme to padiang ki sha ga jing shai ka khmat jungme to snei ngi baro ngi karpad yeme barangkat bat kamaria the sati bakhoj kakmi jong oblay ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj badbaro kirkhoj ki balapen sno bahaya me pateng la pateng ngin long babit banyo bantalem ha ga jingim bom jukut bad bingan yero bad pandan borom yeme daw kon jong me o Jesu Christ daw lembadu badhau kan long hame oblay pa badan bor ha gijing long ka we jongman sembakoj baro ka borom gijing ro junom la junom amen kumblah hukum yang i danong penim bat kumblah hikai ngi daktin blay ngi nod banong kok pa jungi wa habneng kalong ka bakoj ikarteng jungme kanwan kahima jungme kanlong kamon jungme ha ka kindau kumbah habneng kaya ngi menca ke jumbang jungi kebahala kesni batama yangi kerengkang jungi kumbang rogi mapi ke beles new yangi badwadi alam yangi sha ke jing pensoi henry de penlaj yangi na ke basneu to penlaj yangi ngi kerpat kotrai na ke jing sneu baro ha ke jing sebun jungmi to a jing suk jing san ha ke sngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing snei jungme ngin lai barabor na ke pop bad gini yo jing ya da na gijing jenjar baro kadba ngiding am kmelanti ya gijing kermen bakoj bad gijing wat pa jong nong panem jungi o Jesu Christ Kotrai Jesu Christ me belong hagi apostol jungi kajing suk ngai ip kajing suk junga ngai ip wat pe yaki pop jungi Henry ya gijing jong kabalang jungme but ha ga jing spon jung me to ai ha ka ya ga jing suk bat ga jing etli ka we kat kum kamon jung me mame ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai kandan barabor rengka bat pi tong ini terwai ga da ga jing suk iwe ha iwe pat jing suk bat pi hak mi kun long brod jong blay hak mi bukid no ki pop jong ka perthei suk kito ya ki balakhot shaka jing khawai jong kun long brod ko kun rat nam shom khok man rong po ka yeng ra jonga han rai shong tan nak tin ka man sem jonga kan sakya hi kana krisnam kris kan ri shaka jing khawai jok amen
Spanyol. Gaya dan kami ajai dan lagamu manur lajang kami. Subije ngidon kami me haman kasi haman kekelimat jong kajingim kajingi namar ngilong kibrel kibaduna ngilong kibrel kibadlop dari mata kenau ngiwana kemat jeme ngiwan manaiti lade ame kosimti ngi kotorai kam kame kena kestep apa ngilong pediang ya kemer berkasnam kajingi tersyani ngi ai boringi bangilapan pendaphok yang kamram kebamel ayengi pan penpriang pan penpena ya ke kubur ke babah ke bamela pan kamti yengi kersan yengi ai boringi kotrai jisubi ye ha kana ke step sachisin ke man ra kma chime ki babang ke bisikom ki baduk ki bakerdu kowengo ya ke jenge ke jistam ki bai kendu ha ke jengem ke jongki kotrai jisubi ye kamta kumjur ngi duwai na ke benta kito ki barang don hap hospital barang sumar nagi jingpang ke jungki kotrai tole kampala na ke benta jungki ru kumju bakin yo biang ke jingpang ke jungki ya ke rasa jise kumjur na benta ki badan hainga sem bom yo lat bang sumar yakir kumju to
no ya gijing pan gijing strong gijing ki kau tera ji sobe je ni wan ra ma jume ki no ma satlan ki perte kam tame ki long pa ki long sang la gijing ki long ni gijing ki bangat ki bango ha gijing di pan su ha ya gijing em ra pan klet no ya ki ya gijing in ka jong me ko ble trai kan rat ni khot me ya gijing snake gijing me Krishani ki ai bori ki halat semua kucing me bagi bangun hai biang seme Giduai nak banta ki bai hasem ki jungi ku blai terai kan ran Hallelujah. Giduai nak banta jungki bagi jing suk ke jung me kan dan apedeng jungki wei pai wei kam tame nak banta ki ying ki sem ki bapa ki bapra sachi sin ko jisu be je iwan IT la de ak ma jume ai boringi ya rabingi Kerasaan berjalan dalam yangi bangila banbud dia kenok sawa bah jong Marcos bakoy balong uta evangelist bangila bantho ya ke gospel ya ke tak khobor ka bah ke jume langba ki kam ki bah ki bangile patkom jero langba ki tin langba ki jingelap ki jungi ya ke gospel ke jume ha ke jing em jungi baman bakasngi wan ban simti yangi kotrai wan banai bor wan ban patin lenti yangi dong ini aduai to aingi kerpat ko blei badan bor baro ba kata ke bangi layo pediang na kaduan bakhoj jungme kan penlong yangi ki bakhoj bat kan pan scam yangi ha ka jinge jong ka gospel ya ka ba Marcos bakhoj ulapan bana da Chris utrai jangi utrai don rengkat bat pi ublei badan barbaro un kurkhuy pi ukpa barakon badaman sem bakhoj amen kilik suk kamas kalawai royo utrai da gijing babha jong pi haleluya haleluya Nomor siswa A. Risu try ulami pa pai Christian berdi bangle akamuka manai panya prala kajine pan benim yang ibra ajikim kapo bakrau Resukun lambrapaskan usyakan munasyaknya Aburam Bapa berukun hamsim berukun And you know, try to Christ.